Hadian kejingnya caprang joka lumpung yalek kai basketball balatip kum ka Ford Bertram Cup Open to All basketball tournament arajar arpusau balapan long da kaseng samla nong po proper. Katai ka lumpung kala poino syaka bakut hadian balapan ha perdano yaka hakasisa jan arpu nyau terik uyayong hamadan yalek kai hasajer. Ya katai ka lumpung lawan ban penha perdano da uba Ferinal K. Kharkamni u President KSU North Khasi Hills District Hakajinga don lang uba Luistar Lingdo, President FKJGP North Khasi Hills District, uba Marcus Martin, President HNYF Northern Region, usamla Lumlang Shila, President Seng Samla Nongpo, kinoya lam shnong, kidukot ka Seng Samla, lembat ki palba, kibalawan ban aya kajingkershan, yala ki kunhun. Haba pai, hakajinga kun final hakate ka sngi. Hakalyang kikentai ka dubak A kalaya kun persya ya ka SYM bat hapreng ka jingya kun bajur ka dubak A kala penliam no ya ka SYM daka hendripu nyau la sanpo basket ka bala penlong sundon ya ka dubak A ban long kum kala adu hakatai ka lumpung. Katba hakalyang kishenrang ka monak kalaya kun persya ya ka nongpo bat hakajingya kun ka monak kala la ban penliam no ya ka nongpo daka shispa la hendripu sau basket ka bala penlong ya ka monak ban long kum kala adu hakatai ka lumpung. Kadubak kum ka kunhun la adu hakalyang kikentai kala yo ban khur ya ka song pisa ka basau pau hajar tengka lembar ka trofi katba ka kunhun SYM kum ka kunhun bawan baar kala yo ra ya ka song pisa ka baar pau hajar tengka lembar ka trofi. Hakalyang kishenrang ka kunhun monak kala yo ra ya ka nam la adu bat kala yo ban khuru ya ka song pisa ka ba nyopo hajar tengka lembar ka trofi katba ka nongpo ka kunhun bawan baar kala yo ra ya ka song pisa saupo hajar tengka lembar ka trofi. Rengkat kiwe ki khusnam shimen balasam de ukong san bat kiri orang ba hakate ka singi. Nasib ke Jongpi. Time left 37 seconds.
Hurry up. D. Hand up. Hand up. Good one. 15. And 15 seconds. Mulai. Good beat. The clock 14 seconds. 15. Hah? Cek. Gimana ini masih? Pura-pura hadis kata saya. Pura-pura hadis kata saya. Dia lah. Cek. Anak. Bobby, orang ini hemat kamu video tu. Cek, pan, cek. Bobby, video. 15. Bakane komandan maju siam yaka caka tentang nadu kisnem kibla yai kane komandan kamtam por muswa kamlong thuli andre nadu kapa kane ka bercengkok kaya bat ngai kibun ki hek kiberit bat kata ngala masaki man ka jandet apangawan sene teng am jiyo man priang kali hante por surok andre ngawan bu hamne ngali ki kun samla ki penikai ki hek kiberit bat ka dap da ka jingso kemen habagai namar kumba pietip kungi seng balang i kamya kren bang kini ki jisniu kamtam how drugs hare ladang ipek bentar ban ong ban snai ki hospital lani snai ki rehab ban ya sumar ya kita ki nong mendi lani ki nong kerni kalong ka ka ba om soldan jimut syu namar ngapek ka bajuk mentang yang kam kambun kini ki madan ya lakai nam ta ki kun samla namar kini ki nong kita ki lawe nam ta ka jak medu bajugi bat ngaso ani opor ngai ki nong lakai ki buan na shabar jong sinong nongpo ki badai na po slong na joai bat kumju ki buan na shabar jong jelaru ngaso kini mapiru ki we ki bai nuksa nam ta kini ki hap ki baret ki papet ki pi ki nong lakai hoi ki don lagi jong ki fans jong pi ladon ki don lagi jong ki icon ki jong pi andre kini ki hap ki baret ki sepet bhai pi ki no pi lakai bat hadir pi lakai pi ki sabut bat pi DKI ka bang akwa ban pukot hamni ngaso ba lada kani ka jilakai kalau ka bajok na duk basdang belikong hadu kani basaw matharai kadai boro ka jindon ka jingyalum ka jingwan pekai jong ki paipa bat ngaso ba lada kindon hi kini ki paipa kinong lakai ba wan kini ki apli ki timru kan long ka bi itna hadu katata DKI ka bang ngaso ban pusno sa phiki kun samla jong nong po proper kumjuru kadar wasdong nongpo kumjuru ya ka management mape ya ka school kumjuru ya ka jaka mape karat
tong nye telang kung kiseng balang ki bangidon kita ki network ki bangini keren sya kesorkar bakini ki jaka kinong ki jaka ki papaka namuta kinong lekai bat kujuru kinong lekai tumur kindon kita ki galeri ki papaka kindon kita ki jaka lekai lade kita ki board ki babiak ki juk ki bamenta lada kini ki ulong natarai kemudian jinge isu baki wei ki player na ki wei ki state lu ki sawan shi benta hani ko kadong lopo kajui Next photo nampak SYM nomor 4 yang SYM